da upatau snaling uai ubru bat yo sendon ya record te parlok sai seringi yang so bhai pi sai syagane ka channel ka jongi bat nga kerpat rit ya pi asang nya pet ya ka video singo bha subscribe ngane ka channel bat kumju wat klik ban share bat like ru ya ngane ka video tong nya pet menta ya ngane ka video te ha ngane gi record kipala ladep haunios nem arjar apsau une ubriu bana US ubakarteng Kerry Christensen ula Xiongling ha une upathau hadu nyau pulai ponsan kilometer ha kawa Washington Columbia long ba une ubriu la Xiong jengai tam ka jinglek da une upathau udon kumba kajing kia jong hadu san spa san pesan keji une ubriu la ong ba uju thong ya kine ki pathau ki bahe nadu usnem arjar khatwei bat ulaju persang ro ban yo ya kane ka dream jong house nem arjar pulai handrei hag menta usnem ka jing thrang jong kala orlong ha ka ba ulayo ya kane record lag ba usongling ha kane ka wa hadu nyau peu lai ponsan kilometer nyau peu lai ponsan kilometer ba ulala ban syong hajrong jong ne upathau klem ngam hapa katari kaba une ubriu ulayo karikot da kaba usyongling jrong ha kane ka wa da une upathau te une ubriu kane ga jing thrang jong kala orlong ha kaba hagisnem ki baladep udonnya kane ka dream ban achieve ne ka dream kane ka jing thrang jong bat menta kala urlong ba ga jing thung jong ya gini pathau ban yo ya kane record da ba unsnaling ban Xiongling hajrong jong ne pathau kala urlong sisa te parlok tang kumne ha kane video kumisi